The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Kachanja National Council JNC lingbau ba sambor mi lingdo president habukran na jinglang pajba blakot penlong the Confederation of Meghalaya Social Organization komsu matpran kharbai tre ulbera jarpun rio kalakanno baki MDC Hajainte Hills Autonomous District Council JHADC kidai tangi nong bridge hangkali yagi MLA nalor kanie uba sambor mi ulang bak sorgar jala kam khuslai thani giriulum numar lapnya yaka di brieg bana shandat bak kham krup e yaki menderi kani jelang kalong mat penpau ga jingkershan gi jaj ben reu karo ha ga jingele jongki ban pakhang gi bom de riulum nak bai shimanta ne khon nak election MDC Shakaro Hills Autonomous District Council ke banga kwa ban kran kalong kajing raha bor kajing raha spa kajing khwan mentoy shimet bat kajing bam yo i jengai jong kinong yalam ki jongi kalabu ya kari bat kajat benriu ke jongi ha kajing sengir ke bakrau baha kine ki pateng ki bamenta ngiha ban yele ngiha ban yakun na ka benta ban pentikna bangi dang sngan bangi dang long try hala ka jong kari hala ka jong ka kendeu ka siap nganong ipi parari ka sorkar jongi kalang kum steering kali ha ka bayau driver jong kani ka kali la kharwai da ki briu ki ba nabar de ka bor ka bashalandet ka bayalam ya kani ka sorkar ka jongi de na kani ka daw ba kani ka sorkar ka ik ba ka kedup hado katne ya kini ki mendari ki ba pensyong seir ya kari ban kejat benriu ke jongi kum kisamla kibadon kejing kikhle na kawai ke sengi sa kawai ke sengi ngia kirsiu ya ki para samla banyeng banyale banyada ban IT na kabenta kapateng kebansawan ladaha kane kapateng kebakatne katne kijing sakatno kan sngan ya kita kipateng kibansawan ha kajing shisha ka Autonomous District Council kadai kanong yada kijongi kum kitrai muluk lene kum kita kiripai hapo kari India handre ke bas ngausi banang bamenta ya kane ka jaga thawain kebala itu daka sikshid kebala pengkupor daka sikshidil jong ka Constitution of India kala long penban tangkum ke office sorkar kaba ki MDC ki jongi ngan kran kerpang na kamenta ke Jaintia Hills na pipet hapo Jaintia Hills ki MDC ki jongi kat karai ke baki shim ki haban yok bor na kita ki han ki jongki ki besyong hapo sekretariat ha ke jing sisyahi ke district council ka don la ke jong ke bor ke sensyar ke ikhtiar ke jongka handring iskeusi banang bakine kini MDC ki jongi kilong penban tangkum ki nong pli jingkhang kali jongki MLA dena kata kadaw ke JNC ke de ke wei na kiseng bahalang na po ri Jaintia kabala mi shekhamat da ka wei ke thong hapo ka save Jaintia mission kata kalong ban pengklain ya ka JHADC ngimban se ngihaban hikai ya kini kinong mikmat ki jongi kumno banyada ya ka kendeu ka siap kumno banyada ya ka riti ke dustur bad ya ka pateng ke bansawan ke jongi kai ke bajia hapo Jaintia Hills ngiyoi baki barjala kim kenshu ya ka district council laha ka yethep yede jaka kila bypass ya ka district council kane kalong ka ai ka bapen ngausi yengi omde tang ya ka Jaintia Hills Handrai ya ke Brihunyo Trep lane ya ke jilla Meghalaya hi borok kawai kai ke bajia hapo Garo Hills ngiyoi baki prado ki prasnam ki trai muluk ki balong ki achik hapo Garo Hills kila sya thombor ha kini ki Bangladeshi ki bawansa BA hapo Garo Hills ngiyoi leng baki social media ba ki
hammen ki para ki jongi hapo Garo Hills kila haban pet hakapor menmit da ka jing tiang ka jing sir ban yada la ka jong ka jing im na kine ki mendari ki bawan na po Bangladeshi ki bangitip kum ki muslim ngile i hapo social media bakine ki mukhar muslim ki bawan na Bangla ki wan syong bean kilanut wan halla wat ya ka slogan ka jong ki kabaki ka slogan umde mga Krisyan ya ka slogan ka jong ki renga syukwa penpau hang ne ka slogan ka baki halla ka bakta ka baong Allahu Akbar ya kane ka slogan la pendon kam daki leno jong ki muslim hakeleng ka pertai barka nehi ka dai ka dak kishin barka jingma ka bakrau ka baap ya ka jella ka jongi barok kawai namar kine ki jat benriu muslim habaki pendon kam ya kane ka slogan kim ting ban IT wat yala ka jong ka jingim ngile ya i hakiwai kiri hakiwai ki benta jong kari India baga don kita ki suicide bomber ki ba pendai bom holiday ban her thma ya ki wei ki jat nyem ya ki wei ki jat benriu kane kade ki jing kersiu thia om tang yangi ki seng bahalang om tang ki prado ki himmen ki para ki jongi hapo Garo Hills handre khamtam hapo khasi jaintia lene kum ka jat benriu nyau trep bara kawai hapo jaintia hills kine ki illegal muslim kila kini ya ka jak po ka jongi ka bade ka khayi ka pateng ka jongi handre la dangi ya thia kam slam shu bakin kini wat ya ka hok ka jongi ha ka sensyar ka khadar kumba ka ka bala jia po Garo Hills handre ngimde bandu jingkerman nama la dangi phai shawei usim bakrau jong ka partai usim David hashwab unlong sim uhabanile persya ya Goliat kene ka bangi mat kade ha ka serniu ka jong Goliat kini ki jinga handre da ka jing shenya bada ka jing IT ka jong ha ublai bada ka jing yetli kamdan jing ingi bangin job ya kane ka jing le ka jong namar ka jing le ka jong tempat day ka badu jingkerman namar ngirang la ban yalang kumne ngirang la ban ikendu lang kumne ngirang don ka jingkerman bab ngikwa babaro ki MLA ki jongi ki badai kado kas ki badon ya kado kas nam jong ki pai riulom bakin simkhia bat bakin kelathia keladem halor kene ke jingja bat bakin ai ke jing kersan yangi ki trai muluk da ka ba kinsna ya ki an ki baskam laha ke sarkar jilla lene laha ki district council kenang bakapateng ke jongi kan long ke basngan bat lada kine ki MLA ki jongi ki badai ki riulom kindang yo thia kindang kedup ya ki mender ngidei ban penbenano cisendon bakine kinong mikmat kidei kinong sun jong keri bat kejat benriu ke jongi bat kindei kita kinong mikmat ki ban sasyak tim hakapateng ke bansawan Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya